Kasam ke pa arpausan, kasamu David. Syame atra nga kentiu yala ka mensim. Au belai jonga hami ngala syania. Tawad ai baon penlek ranya nga. Wad ai bikinong syun jonga kin lek risa halor jonga. Shisham dan manu uba ap kermen hami uba nyo lek rany. Kita ken kiba nyo lek rany. Kiba syat kala klem daw. To pen I hanga ye kelenti jome atrai. To hikai hanga ye kelenti ya jome. To yalam yanga haga jing shisha jome but to hikai yanga. Namar melong belai ke jing penim jonga. Hami nga ap kermen parok shisngi. To ken mau atrai ye ke jing isnei bajem jome. But ye ke jing le isnei jome. Namar kilong nadu bam jukut. Wat ken mau ye ki pop ke jing long samla jonga. Lemne ye ke jing ringkang jonga. Kat bakum kejing le isnei jome to ken mau yanga nakabenta kejing bha jome atrai uba bha bat uba bej long utrai namar kata un hikai ye ki bapop hakalenti ya uba jem nut un yalam hakajing bishar bat yala kalenti un hikai ha uba jem nut baro kalenti ya jong utrai kilong kejing le isnei bat kejing shisha hakita gi basumar ya kejutang jong u bat kejing pla jong u nakabenta ke kerteng jome atrai to map no ya kejing baman jonga namar kalong ke bakrau uwe utau breu ba shepti nyu utrai ya utaun hikai ken hakalenti ka ba unjiet kamen sim jong u kan yo shong hakabasok baru sembai jong u un yo kenti ya kari kejing mut bari jong utrai ka don bat kita ki ba shepti nyu u bat un pen benah ki yala ka jutang ki khamat jonga ki long halakas ngi show utrai na baun lao no iki chat jonga nakajar to pai mame shanga bato isnei yanga namar ngalong way breu bat uba janjar iki jing shitom gado no jonga la pen kraw ato pen mi no mame yanga naki jing shipa jonga to perkhat iki jing janjar jonga bat ka jing shitom jonga bato map iki pop jonga baro to perkhat iki nong shun jonga namar ki pun bat ki shun yanga de ka jing shun barunar atau rikop ye kamen sim jonga bat to pelat yanga wat ai ban penlek ran yanga namar nga syania ami ai ba kejing shisha bat kejing bed kin ri kendong yanga namar nga ap kermen hami au blay to siu spa no ya u Israel na kejing shitom jong u baro